Perlok menta ngadon hakandega jaka banga thong yu sensar tela da pek yu sensar uduna bham tak snem ban u klem dami bha te phila ban pek kane ka jaka te lada pek hang ne jan ru pek kilong kum ne kidon tang yu wei artali ki ba mi pecha ne ru kum ju lada pek style ru kum ju sene ru kum ju kidon tang kat do kato kat ne ki ba mi bha re duna kajing mi jong ne sensar te le se kum ban chu ong no kador kamur kum ha kisnem bala dem tip kalong kum no yamta lada biang kador tengah terai ngila ban ong ba hoi ngila ban yok kek malung mala re lada kalong kum ha kini kisnem ki bala depte tang ban pedula ngie ban kek yu nu sensar hangi ki nong rep keng re nga kerpat ru ya ka sarkar ba yulese kadon kilat kilenti kum no ban pli kilat kilenti namta jongi ki nong rep te nga tharai nga kermen ba kador kanlong kaba kambiang menta kasnem phila ban pej haki khobor haki news kumta terter ba u minister u ba pej ya karep karyang u ong ba ngi kham sim khia ya karep karyang rei namta kini kinong rep sensar ru kerpat ula terpat kumju so merit kumju kumta terter kis ing ki ai kumta kumju te ngakermen ba unsim khia shaphang kador jo sensar namar ngi ki barem baro shisnem gila penlut hangne kumno pan khoi kumno ban pekyu ne sensar rei ladang i perkhat ya ka jingyo pat kam ya kod bor che eru te ngi hap ai belang hap ai nong yaki parasnong parathau khnang ba ngila ban khoi che kini ki sensar tangta kublai sibun sewa ki perlok ki bayu i kane ka video janga sewa share lem shaki wei perlok jong phi khnang ba kindup yo i hadu ka tandong skor jong ka sarkar ba kan perkhat lem namta jongi kinora kublai sibun